UMLA jong Kamaulai constituency uba Bright Star Well Marbanyang ulapen pau kajing sngolingo ya kajing yo learn license jong uwe ukhenna ubanya thuk arshaka namar bakat kum kajing tip jong utei ukhenna udei ubadang hap haka underage Kadai kajing kren jong UMLA, kadai hadin kajing wan jengok jong yaki bahaying jong kawai kalong kemi, kabala tip kerteng dakakong Larissa Yaurot, kabadai nakashnong Ken Bak Malay, kabahap haka Mausenram CNRD Block, East Khasi Hill District, kabala syak selat haka thuk Arshaka, hinin kajanmiet, hamaulai maudat baki, bat kabala du no ya kajing im. Nakaliang UMLA ula kenturu yaki bo jong kaan bakin pet binya ya kajing yo jong ki kena ki bampat day kereta ya ka learner license namar bakaan kampat sya ki kena ki badang rit kereta banya arshaka ne saw shaka bat kenturu yaki kimi ki kpa baki day ban pet bha ya ki khon jong ki bat kim day ban ailat bakinya arshaka ne saw shaka klempat day kereta kenang bakan numwan rapat yaki wei ki jingja basngausi ho ketiga jingja ketiga ba susi kaya ka baca menin po mulai de ko mapai I hakilat social media no makilat pathai ko halo kani kijingja de kawai ka ba pen susi yang I kom ki nong son snong kalong ba kani kam de kijingja ka ba tan sien dengi I na koi ka po koi pan ka jingnya ka makor jom ki ini ki banyak kamtam ki arsta kan de kawara pa kijing susi ya ki longiem kamtam ko ini long kemi gasa po mulai keton masa ibarat tahu ikun lu di ba long dependent hai kemi pi kajingnya thurmur jongno kaura kajing tu nong ba kajing susi ya kiwei pat ki bama mereka jimat kan nakaliang kajonga madu menen hi la phone ba officer in charge ban sim khai ka case ba haju ko na du mar tip hi ka jing accident ban poi I hostel re ko susi kalong bai la di plat no di kom dan re hiyo ban kran manta ba tu di investigating officer kila you ni kena utan po custody dan re ka ba solingo ka ba ngayo ban tip ling ba investigating officer kalong ba na lo don ya ka learners no driving license dan re aba pet para tu ka learners driving license pan udang dei underage nang apo kat pasnen de tas tu hi license ne kan unu kam long legal unu umla ban avail ya kan unu la kalong ka license driving license kan unu barang apo kat pasnen de kata kali ka ba peningo hak tu ka driver ka learners unu hi udang dei underage dengi scam ba kaan kan sim ya ka ka kam banwat banti nya ka jing duna ka jing bakla ka dan hangdu mo kumno ki badang hapok kan prasnem kila banyo ya ka learners tiasa ko iru ka message na kaliang ka junga ka long ba mo ngai scam ning ba ka police department ning ba ka jing trelang ru bat kisnom ni thau ba kumno ngi hap ban pet ba ya ka ni ka jingnya klem perkhat mo jom ki nongnya khamtam ki arsakan ki banyak kali ru tiasa ko iru ka bangakwa ban hang ni ka long ni antrai pihak kan mau 4 slam na kaliang jong police department kala issue bamsya namar hadin bakai I bapun bapong uniform ki khana ibadang fong uniform kinya ki arshaka dan kaliang ke police department kalpan kermau bakalong dian bat kimsya de kani kalong jikat pat kajunga na kamta ki kimi ki pa mo de haba ki khun ki jumi ki dang dei ki ba dang khna dang apo khat pasnen de kalong ke ka ba dei bat ni rokam ro kan kam ka jing start ka jumi wangi num dei pan mo ban pentin ban ban ailat ki khun ki jumi barang khna banyak ki kali la ne ki arshaka nomor bun sien kan penpoi pat ki jingja ki bakum kini ki jingja ki ba susi to kya na kalian ngajong ang ada bong mo ka jingit kali ka responsibility ka deiru jongki kemi ki pa mo nya ban sutu apa ki khun ki jungi ki dang dei ki barang rit mo ki ba kimpat ka jing kebor perkhat ka jongki kampat kon mo ka snam ka dang shit berkaan lu kampat sya iki bakin nya la kalau kali ni ki arshaka dia ka jingit pa ka jong alang ki kemi ki pa nai pun seluruh mo nai pun seluruh ki khun ki jungi abaka kerta kampat piang Udah nu senrang udah na mulai hin manu nu senrang
Bina mulai. Kat kum jitip jangan deh ni banyak nu kena banyak itu lah baik kara jamanin deh mana po mulai kan. Bina ya jengket. Ngampat tip bahan lang bakla di na ko na kum tai. Pagniat mo kung bakit iba kita Ki ling ba ka jing yo I man ta si mo. Ling ba ka jing lap ka jonga ka jing asu ko jonga ling ba investigating officer. Mo. Ni kena la dan ya ka learners. Đây, thì what learners do, trong đây learners, bắt đầu professional driving license là cái two wheelers này four wheelers đấy. To learners ula banyak, tang bakat kum ka an, di bendon wei pat ubah anang ngadian. Ban a company ya kita kibabat ya ka learners license no. Te Henry kani ka pamenta pa ta kum di semua dengan investigating officer ka lomba. Ula yo ka learners, le repek ya ka tu ka diet of birth jumlah tu pat udang dei u underage, dong di minor. Kapok kertas nanti kata kapa paling ngoki. Kumnu ni no. Kaba ka I sumu orang dei hapok kertas nan dei ulayo pat ya ka driving license. Te kata hi ling ba kan di jingjal SC kan perkrit dari ki papun. No. Te nge scam ru ling ba kenat kulit kin investigate ini kes banlap ya ka jing shisha. No. Banlap ka shisha ban yo ban baik kan.